Sim jing rwai srang kamas put na nombar lai spa sau pho. Lai spa sau pho. One paraya ro you try. Hallelujah. Demani baulong play. Hallelujah. Rashu try la jingai ngu. Hallelujah. Laki sam tu yakenun. Hallelujah. Haka katenguk pa barakon baramansem bakoit. Amen. Ka jung e jung try jung e Jesus Christ bat ka jung e jung blay lambat ka jung slok jung mansem bakoit kindon rengkat bat pi baro. Rengkat bat piru. Kohan men ko para manta ka step ujisu ukhod yang ai pi banor paish u ban hakane ka sngi ujisu ukhod wer yang ai pi bat posan sepang ka jing i ka bawan no blay berkata ka jing i ka bawan no blay ka hab bandon ha ki ar banta kebadan kong i yo blay nadu ka donot ka jungi nadu ka jong long breu ka jungi nadu ki bor ki sor ki jungi ba kum juru kata ka jing ik blay ngi ha ban penlong ban penurlong ya to ka jing ik blay jungi la ha bang i ki para ki hemen ki para ki ba ngi imlang salang te kum ta ko hemen ko para ha kana step sa ji sin ha bang i wan sa kana ka dewan ko dupat ka jung blay to ngi poson pat khimit la jong ki men sim ha to ngala e hok nem yo blay ba de kin men ki para ki jonga ladang ilong ki bala pen khenya kene ka hukum ko jung blay ban e yo blay bekam juru ya ki men ki para ki jonga te to komentar ngan pa so blay trakan rat ngan pen mabiu na banta kilat kitam guduna ki pop kisang ki ba ngila le ha ki jung em ki jungi nga pla ha blay badan bor baro badapi ko men ko para bangala le pop sibuna dagi jing prakhat badagi tin badagi kam badagi jing lek dagi jing le palat junga dagi jing le palat junga dagi jing le pakhat junga namar katang kerpad di kamaria bukuj kabai sag the sati ya kengel berkir kuj badapi ko men ko para bandawan ak banta junga how tribe le jungi ublay badan bor baro unis na yingi bandalama bagi pop jungi uni lamingi saga jungi bom jukut amen Triken rat go blay. Isnayani. Triken rat go blay. Isnayani. Christo rat. Gonong penim jangi penim yangi. Triken rat go blay. Isnayani. Triken rat go blay. Isnayani. Christo go Christo rat. Gonong penim jangi penim yangi. Tongin ya duai hakane ke step ngi doa kerpange nak banta kajing jatha jong imen jong ka mensim jong iba Lawrence walang bandak banta ke ngesem ke jong i doa kerpange boblade trekan rat on map no ya kilat kitam giduna jong iba Lawrence walang kenang ba niyo ikata ke jing jatha bom jukut hakima ke jong blay kumjuro nak banta kamen sim jong ipramos jerwa bad i regina jerwa ba kini men simru kniyo yaga jing jathat
bumjukut hakima ke jumblai habneng ngidwai ro kerpang enak benta ke jingko jingkhia jong ikong Helena Konglam beran hapren ke jingpang sahnyau berkem juro idon ke jingpok sneu kensha hak por mid por baithia te kumtang ngidwai kerpange boble dragon rat un ktai ai ke jingko ke jingkhia kum juro ban background no ya gitu ko jingpok sneu bekensha ke jung ngidwai kerpang ro da benta ikong Sabrina nong kenri da banta ke inga sam ke jungki kamta me ku kon ke kseu persa kurem bakin dan hapdeng parabor hapdeng ke jungi jing stu jemod ke jingan teli hapoing pasam bakin yo ke ta ke jingker ku ke jong blai ha ke jing imamana ke sngi ke jungki ngi duwairu na ke banta I banisha walang bat I arsambok ba kinyono ya ki kunikti kumha kalong ying long sam ke jungki ban kedua kerpange nak banta ibane syawalang ibaran hapreng ke jingpang kenlai ke jingpang mau hau kenlai tu kumta ble trekan rat un ktai nai ke jingkoi ke jingkhia balang ba ke jingkoi ke jingkhia boyo pedang no ble ilaru ban yo ialah jong ikun apo ing posam ngidua kerpange da banta kini ke jingtmu da banta kini ki jing ai bo ble lo ai hangi ko blei ko pa jungi ai ba ngin jame haki ek baro ber kampalat ban yeki ek baro to irabingi ban poisa ka jinkmen ka ba mela pan khre nak banta jungi ka ba palat yaki jingmot jing prakhat jungi ni panye gane daw Jesus Christ ukon jume utrai jungi ube imbar basan shar lemban me bar masim ko ublei junam la junam amen. Jingpulena kitab Ezekiel. Ngalayo sengau ya kaborba jung utrai, pada mensim jung ularong yang bad ula pensyong yang hakawai katem kepadap barok simadan takis ing. Ulayalam yang barok saudong kata katem, bad ngalala banyu badan si kadai ba kis ing, bad ba kila terkong. Ulaong hanga Kokonu breu, kila mo kini kising ban imbiang ngalapai ketin. Ko trai kendran tang mameken ubala ban jubab ya kata. Ulaong toya tu lupa halor kini kising. Toya tu hakini kising bakin syakskor ya kaktin utrai. Toya tu haki banga utrai kendran ngaong haki. Ngan sabu mensim hapi bat ngan sapen imbiang yapi ngan sa ai hapi kitit bat kidoksa bat ngan sa sop yapi dakas nido ngan sabu kemensim hapi bat ngan sapen imbiang yapi hangta pinsatip banga long utrai kumta ngalai tu lupa kumbala hukum yanga kadbang ngadang keren ngalayos ngau kajing sawa kumbariu petak-petak bat kising ki la sedang ban ya peteng lang. Kadba ngadang pej ya kising la sop da kitit bat kidoksa nang ta da kasnido. Hendai om syem don mensim hakimet ublei ula ong hanga. Ko konu breu to ya tulupa hakamensim. To hukum hakamensim Pautrai kendrat hukum yaka ban wan na ki saul ban persat hakine ki mediam pat ban pen imbiang yaki kumta ngalaya tu lupa kumba la hukum yanga kamen sim kalarung hakita ki med bat ki la im nang tapat ki la yeng joj la don ki briu kat ban penlong ka wei ka kenhun sipai bakrau ublei ula ong hanga Ko konu breu, ki paj Israel ki long kum kine kising, ki ong hana ki la terkong, klam jingkermen, bat ki la yap cendu. Kumta to ya tu lupa haki paj benriu jonga ki Israel, bat to ya tu haki
banga utrai kendrat ngan khli ya ki jentep jengki ngan sa sei ki bat ngan saya lambiang ki syakari Israel andang khli ya ki jentep ha ki balatep ya ki briu jonga bat ngala sei ya ki syabar kin satip banga long utrai ngan sabu ya mensim jonga haki ngan sa penimbiang ya ki bat ngan sa ai bakin syong hakari jongki hi hang takin satip banga utrai ngala kular bat ngan sa pendam nga utrai ngala keren kaktin utrai Jim nomor news pak kendai pupra. News pak kendai pupra. Ai nguyu trai ublay na baulang baba jing ijong ukane Ju nombaro shirta do I nguyu try ubabata Itu kiba usiuspa blalai na jing jenjar kiba ulalum lang kin ong lang bromenta I nguyu try ublay na baulong baba jing ijong ukane shiju nombaro shirta do I nguyu try ubabata don kibalaya wir Klem shem lenti shashnong Gitngan bat giten rang Gistada kamen sim Dehaga jing jenjar Gilayak ang shutrai Bat ulap lait yaki Naga jing shipa jongki Ulay alam yaki Bakin poishnon Tokin ai nguyu trai Namar jing ijong u Namar ki kampela Jong u kun umrim Na baula penhun Ya ubas liang tendrang Batngan basya jinit Uai bamna bandagran Doai nguyu trai ubabhatam Alleluia Alleluia Dia ki kemajonga bangan ijing krau anjong me ki adong jong me to hikai banyo kor Alleluia Alleluia Utra don ringkat bat pi Ringkat bat piru Kajing pule na gospel kat kum Matthews Kabram hame kotrai Habagi Farisi kilayos ngau bau Jisu ula penduk nia ya kisadusi kilawan shikenhon Badu wei naki ustad an ula persyang ban riam yau dakane ke jingkeli Konong hikai kano kehukum bakong santam hakaan Ujisu la jawab pidai ban i yau trai ble jungpi da kadono jungpi bara
da ka man sim jong phi baro bat da ka jing mud jong phi baro kane ka long ka hukum ka ba kraw bat ba kong san tam ka ba ar ka yesriem ya kane phi dei ban it yaw para bru kumba it yala de hi halor kine ki atli ki hukum la seng nong rim ya ka ain jong Moses baro ka wei bat ya ka jing hi kai jong kinong yu tu lupa ka gospel u try jing ro eme ko Chris na preng jong ki khat arngut ki senran jong Jesu ki bangi khot ki apostol don way u apostol ba Jesu u ik tamasim hadu kata ngila tip yu kumu Yohanes kadon ko ga jinga thu khana sapang jong ne u senran jong Jesu bangi khot wa apostol jong ka jing i namar ba ngiyo i ba haka sithi haka gospel jung u ber kumjuru haka sithi ba ulo tho ngilap Yohanes ukran sapang ka jing i blay bat ka jing i brew dei namar kane ka daw ba la khodi u apostol jong ka jing i te haswa ba uniap na preng ki khat arngut ki apostol deyu Yohanes ubal imtemen hadu kata te ulah ka jinglong temen jung u haba udon bat ka balang snong ha kata ka ceka ka ba u sa utrei ko musunran jung Jesu haman kasngi ba dan jinga seng haman kasngi ba ya lumlang ki pai Kristan wat ha ka jinglong temen jung u ki wan lam yelam yu ha kata ka lempung umla suban kren Henry ki I love you ba un kerentang si kentin ar kentin nda u Yohanes hagi jeng temen jengu u le chakmar ki pajba uang tang kinai kentin I yaw blay bat I ya ki parabreu haman gakpor haman kelimat haman ki badan ki lang balang lane ki jinga seng balang hagi jeng lang jugi Kristan uang tang kinai kentin hapor ba ulat temen dan yalap keras esok andrai ong tang ini ki atali kentin I yaw blay bat I yagi parabreu I yaw blay bat I yagi parabreu haaj ko hamen ko para hakane kesngi ngiyo I ba ki Farisi ki da Sadusi ki wan shaw Jesu ki wan ban persang ban ya tania yu bat ban riam yu kumno ban yo lat ban kem yu ne ban penjulor yaw Jesu teng yu iba kilawan su Jesu Henry don tang wo you start ai na pedeng jeki uba keli yaw Jesu ke ka hukum ba kraw tam lane ka ai ba kraw tam ngitep ba Jesu ba de blai ba start ujibab tang kene ki Argentin kumbau Yohanes ulahi kai yang ayepi I nengkong yaw blay banang ta kabaar ka day ban I ya ki parabreu nengkong na sap day ban I yaw blay ni yo I bat kane ke jing hikai na ki na ka all ka jutang barim habang ipule ya ka Deuteronomy lonong ba riu ka de khot ba saw de khandai kai thu English pangane kong to I ya nengkong na sap hab I yaw blay bakam juru ya ki parabreu ki jungi nangta ka kitab Leviticus ro ka kran yang IP hakal nong ka ba khat khandai ka khot ba khat pra ka kran yang happy chpang kane I yaw blay bat I ya ki parabre ki jung pi habangi ong habangi kran chpang jem Kristan ki jungi ko hanmen ko para ka jing im Kristan jongi kasdang ha ka jing I ki jung blay kawan na ka jing I ki jung blay bat ka kudro ha kajing I ya oblay namar katangi ong kajing im Kristan jungi kadai ka kasyong tanrai ha kajing I blay bat kakud ha kajing I blay lada kajing im Kristan junga jung pi kasyong tanrai kadon tanrai ha blay ubade blay jung kajing I bat kakud ha kata ka jinglong blay ha kajing I blay klempep
ngi yoi poe ngi haban don kata katan rai jong gajing em jungi how blay ubudai utelong ujingkut jong ka jing e Henry kalong ka basu si mantagi sngi hagane ka perthai hane gajuk jungi bamanta kam don shu kata gajing it blay lane kata gajing it brew bo nangi ngilapen lapen ong komno la don kata gajing separation gi ong mo gajing yapan benta gajing it blay bad ka jing it brew hakano gur kom kain ko hamen ko para ngilapen ya pher ya kaneka jing it blay bad ka jing it brew tongin persang ban nyeu lane ban pej hakano gur kom don apa neng jungi kibaong ngi i joblay lagi ketin jungi lagi kam jungi ngi pen i bang i joblay Henry ngim semla ban pediang ya ki para breu ha ge jim ge jung pi bun sen ngi sajong ngi ki basmat balai sijinga seng ngi ki breu ki ba hikai ya ketin ge jung blay ha ki wei pat ngi smart ban pulai ya ketin ge jung blay ngi ong ngi klem milade ba ngi i job blay Henry haba ki baduk ki batoy ki panamarjan jungi ki wan sengi pancing rapingi ngimla ban priang yaki hato ngila ban ong yilade ngai joblay lada ngi joblay ngi habru ban pen i kata ka jing i ka junga joblay lang baki kam junga bangale hagi paramarjan hagi prabreu ki breu ki buan sa ka jing im ka junga lada ngamla ban i jagi prabreu tengah ngam don hok ban ong yalade banga i yau blay kane gede ban kong tambangi ngi brew ngi pen per ya ka jing i blay bat ka jing i brew ka ba apa de don pat ki brew ki ba i jagi pra brew ki ba sakri ki pra brew la don mano mana bawan ha ying jungki ha ka jing im ka jungki i kloi ban pen i ka jing i jungki ya ki to ki brew ki bodu ki botoy Henry ki jingai pat naka jing mana blay hakal yang men sempat kim don ki don kum kita jai breu hapo kai melangga selangga jungi hapo ka balang jungi menta om dei tang hang ni hasnong jungi han re hakiwe ki wesno ngi i bagi don kum kene ki breu ngi kloi ban IT la de ban sakri ya ki breu una benda ka society jungi dapat tak melangga selangga jungi han re ngim perwa hagaj im blay ge jungi hagaj im niam ge jungi hagaj im sem ge jungi hakane kali yang ru ko han men ko para ngimla ban ong ba ngi i joblay namar ba ngi pen ya pher ya kata ka jing ej blay jungi bad ka jing ej brew jungi ka jing ej blay jungi bad ka jing ej jungi para marjan ya ki hemen para ka jungi ka hap ban ya lumblang ka hap ban long ka we namar ba ka jing ej jungi ka jing em jungi kum ki kristan kum brew ka wan now blay bad ka kut ha blay namar bu blay ulang ka jing ej jung ka jing sedang jung ka jing ej bad kejengkut nang capat don ki brew ki ba ong hala ki ba long kumne ngi kloi ban ya lab ektin ke jungblai kat ba yolan ngi kren sepang ektin ke jungblai ngi ya lab ektin ke jungblai lade ha por med ka por sngi lade hang no jeka ngi ya lab ektin ke jungblai Henry ha ke jing im jungapat ngam sem im kato gajing hikai nga dalade nga yelap akipat ublay man gasni nga hikai ki ngongi ki imba wan pa shublay map kelak bemut nga hikai ki ngongi ki ij markeliang yarabi ki beduk botoy nga hikai pi haki bun liang haman gasni Henry gajing im jungapat kami hab bat kato gajing hikai kami hab bat kato gajing hikai ne gajing yelap gajunga hang niru ko hamen ko para ngamla aban ong banga i joblay bat i jo para brew namar ngapen ya pher ya lade kajing lap junga da kemwe kajing im junga da kemwe haba kajing lap junga kajing hikai junga kami hab kami ada dur bat kajing im junga kamut banga ngam i joblay bat ngam i ya ki para brew
Sachi sin ngong kajing elap junga kajing hikai junga yaki kon junga balang yaki pai jung ublei kahaban ya dei bad ka rekom im junga ngahaban im katkum kajing hikai katkum ka jing elap junga kohmen ko para hakan ka step ujisu ukhot wearing IAP kumbang yos ngeu naga jung polek banakong ki khun Israel ki long thik kum kito ki briu kum kito ki ing ki bala yap omdon jing im shu Henry ki jing duai jingi Henry ki jing testa jingi balas ki jing seng kan ai boring IAP ban im biang kuma omane damarba ublei ulong utelong bat ki jing kut jong ka jing im kristan jingi kajing im kristan jungi kasdang ha kajing i kajung blai bat kakut ha kajing i jong blai dei namar kata kadau balada mengi ngi wan pai su wala dangi long ki batulot la dangi long ki to ki ing kumba ong ha kajing plai banangkong ki bala terkong omdon jung im su omdon mensim su hanrei la dangi wan pai su la dangi IT la de hu la dangi nge ya u klempep ngin sayo biang ya kajing im ka papura dei namar kata kadau ba ublei hakane kapor ujisu hakane step ukhot wearing IAP ko hamen ko para wang wat klet kajing e blei junga ba jungpi bat kajing e junga yo breu ka haban long kawe ngimla ban pen ya per ya kene atali ni ong ban ngitip man kapor habang ikren sepang kajing e blei bat kajing breu ni ong ni dan kawe kapisa na kanar ne ka pisah kot ru lada Lada kadur jong Mahatma Gandhi siliang bat ka siliang kadon ka number ba situngka na atengka ada kim don lang mar siliang kam long kam lada piyo stang siliang ka pisa dang kadur Mahatma Gandhi phile sayo don ro tu ustengka na atengka sanaka don no priang ya ka pisa ka jongi thik kumta ko hanan ko para kumba ka pisa kadon arliang henrei ngil kalong tang kawe kajing im jungiru kajing im jungiru kumju kajing ik blei bat kajing ik breu ka habalong tangkawe kini kane ka hukum lani kajing ka jisu kim dei shu arterli henrei kedai tangkawe ni haban kemau ya kene ko hanan ko para ba lana ngi ong bangi yu blei ni habru ban pen i kajing ik jungi yaki para breu yaki bayang asam kilo ki jor ki ba ni imlang salang teh kene por tong united yala de ya blei namar bo blei kumang mane udai u jing stang u jing kut jong jing im jongi jong jing e jongi hang ni hapertai bat kum juru andangila ke jing im jongi kalau waino nak kena kepertai ani ro yo Jesus Christ Jinom amen tongin yang in fly la jong ka jingei ngait hau lei kwa dun bor unong tau ka beneng bat kendau ba hau Jesus Christ kon ma moi jungu utrai jingi ya walaupun daman sim khoi ya walaupun khana kemaria Kristi ya wala shale be po Pontius Pilatus la sana punayu ulaya bala tebu ulaya shikbiya hakasngi kebalai ulami pat na kibaya ulutiu shabeneng usong shikaman ublei upa badan bor baro nangta wan pa bisha kibaya ngangai haman sim bakoi hakabalang kathlek bakoi hakasngi salak bakoi bad hakasngi ma bikipo hakasngi im pat kato rejing im bong chukut amen Laispa nyepundriu Shimet pat shimen sim O Jesu Christu trai Ngirahame kopa Lajin ayu kukawai Ngilang ukau Chris Te bantel ya da gorjing
hap kemak nyoda kajing sitong ban long kawan babang Shimet bat shimen sim Uji Kristu trai Ngira amiko pala jin ayu pukawai Todowai ko para ba gajing kenya jenga ba jungpi kalong priang hun akmat ublay ko pa badan bor baro Tau trai pedeng jing kinyanik di jompi nagamata kecing ro ko burong kerteng jung nagamantoi yangi nagamalang pupui jung paro kawai ko pa to priang yai gede gajing terwa jengi ukun jung me ujisu ulakalalong kajing ai jong me hangi ha kayu kris to yarap bangin priang yu da gajing kemen uim barbasun sha jinom la jinom Amen. Utra dan ringkat bat pi Rengkat bat piro to kente wila gida nun ikin tiu yaki shau trai to ngin aingu yu trai kan rado blay jungi kan shong hok bat kadai dasisha kasung hok bat kadai kalong kadai ti jungi bat gajing pan em yangi haman kapor bat ki jaka ban aingu yeme kokpa bukhoi tam lang bau khon ba e jungme u Jesus Christ u balong kaktin da ka ba mela thau ya ki e baro ya ba mela pha sangi kumunong pan em ba dunong suspa u balong leng do da man sem bukhoi bat ya u balakha na ka the suti kat bau dang pendap ya kamon jungme ban penyo ya me ya pai bukhoi ulahiar ulapiar ya lagi kti haba ulasha sitam kenang ba unduk bethat no ya ki seikum jong ke jingyap bat ba un pen pau ya ke bo jong ke jing mi pat te namar kata rengkat bat ki angel bat ker khuj baro ngi pen pena ya ke borom jong me kat ba da ke we ke sur ngi ong Bakud you try Bakud you play kipat Neng bat pertegi dam Daka buram jong me Rai Hosanna Shadrong Rai Hosanna Lemkud Rai Hosanna you play Juno Yaro Yutabawan Aga Kerteng Utrai Neng Bapeteng Idam Daka Buram Jongme Wai Hosana Shadrom Wai Hosana Glemku Why Hosanna you bless you know. Dasisha melong bakhoj kotrai katme jong gajing khoj baro. Namar kata ngikar pademe topen khoj pen kentang ya kene gajing terwa jungi. Daba phai men sim jungme kum kam je halo jengki pakin dup kelalong yangi kamet berkesnam utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kaman sengobha ula pediang yang jing sak sistem ula sim yokpu bad da bangu yame ula kedia yu badalai halag senran u ong to sim batabam na kane phibar namar kane kalong kamet junga iyak ba naiti na kebenta chongpi hakaju korkom anda layabam ulasim yakukuri
Bad dak baingu biang yame ulai halagi senran uong. To shim batodi na kane pi baro. Namar kane kalong kuri jong kasnam junga jong ke citang bathamai babam jukut. Ia ke bermap iki pop. Yak ban penmi nak banta jung pi ba jong ki babun. Ia ban map ki pop to le kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ej. Katakin Bangi bamu leukbu. bangi dinakani Kakuri. Ipendakani ya Jong me ko try. Dadha Namar kata ngi bapen menta ya kejing ya bagi jemi pa jung u ngi trwa hame ko try yok pu jong kejing im bat ya ko kuri jong kejing pen im ngi dai ngu aidam namar melanyew ngi babit ban yang khma jung me baban sakri me dak bas ngurit ngi kerpa dia me bangi bayo benta hakamet berkesna mukris ngin long kiba lapan teli kawe daman sim bakoj Token mau ko try ke balang jume ke bala priang hasatla ke perthei bato pen jenaya ka ha ke jing ik rangkat bar Francis pa ba ko jingi Victor u as bishop jingi bar baro killing do token mau lemro yakin man ki para shenrang bat kan thei ki ba la yathia dag ba kermen ha ke jing me pat bat ya baro ki bala kladno na ke jing snei jung me to pediang yaki syak jing sai ka khma jung me to isne yangi baro ngi kerpa dia me khnang barangkat bat kamaria ba khoj ke thai suti ka kmi jong blai uju sa ba khoj ukurem jongka ki apostol ba khoj bat baro ki khoj ki bala pensngub ha ya me pateng la pateng ngin doblong ki babit ban yo ban talem ha ge jing bom jukut bat bangin ye ro bat panan brom me daw khon jung me o Jesus Christ Dau lembadu badhau kan long hame ublei kupa badan bor ha kejing long kawe jung men sim bakoj baro ka brom bad kejing ro junam la junam Amen. Kumbala hukum ingi dak tin daunang penem bad kumbala hikai ngi dak tin blai ngi ner banang kok pa jungi baha beneng kalong ka bukoj kerteng cume kanwan ka hima cume kalong ka mon cume ak kandeu kum baha beneng to ai ngi menta ka cung bam ka cungi bahala ka ski batama bengi kerengkang cungi kumbang gergima big balas new yangi Walangi syagajing pensyoy Henry tepan laj ingi na ka bas new Tepan laj ingi gerpar ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sabon jung me to a jing suk jing san ha ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ba ka jing snei jung me ngin laj baro bor na ka pop bat ngin yo jing da na ka jin jin jar baro kat ba ngin ngap khmelenti ya ka jing kermen ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi o Jesus Christ namar ka Kajung jume me kalong kaima ka jume ka bor ba ka burang junam la junam Kotra Jesus Christ me bolong hagi apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk jung ngai api wat pe yi pop jungi Henry ya ka jing ngai jong ka balang jung me bar ha ka jing sabon jung me to ai ha ka yi ka jing suk bar ka jing atli ka wei kat kum ka mon jung me ba me ubi bar basan shar junam la junam amen ka jing suk jung try ka dan bar bor rain ka bat pi rengka bat phiru Tong ini terwa i kada kecing suk iwei ha iwei pat. Ko kun lang bro du play make it keep over
ngel sim nei yang i go kun lang ra du play make it keep up per day to ngel sim nei yang i go kun lang ra du play make it keep up per day to I jing suk yang i Hakme kulang broad jong blay, hakme bekit no gi pop jong ka perthei, suk kito balakot shaka jing khawai jong kun lang broad. Ko karat alam song khau kaman rung ko pi ngunga, roish ong ta kutin kaman si junga ka sakya hi. Ngamani yami Banya ijami Jisu ko blay jangan Jisu ko lok jangan Mewan bantu yang Namar be isha Ablay usim jangan Banu gendran jangan Yamani yami Banya ijami Jisu ko blay jangan Jisu ko lok jangan Haduruku medon Hadur kawan medon Ublay ubri ukuram Unong pening jangan Ngamani yami Bangga ijami Jisu ko blay jangan Jisu ko
Jajngai nami ngan wir ngamani yami bagai yami Jisu kolei jangan Jisu kolong jangan Hallelujah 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 Hallelujah, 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 Isunguyame, Shimti pura yangi Jesu, hallelujah, Shimti pura yangi Jesu, try can try, Isunguyame, hallelujah, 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 Jesu, no penim jongi, Saiko jikibaying asam jungi baro, Hallelujah, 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 Jesu, Shimti pura sensharingi baro, O Jesu, Saiko jangi regasnam jongi, Hallelujah, Jesu. Tong ini aduai. Saja sengi dua damata kita kejeng tumu kibang ila bu meneh pasdang tu kamas damata keinga sem jengko jengkia jong kong Helena kong lam ji thai bom jukot jong ba lauran swalang berkum juru jong Premos Jarwa bat Regina Jarwa damata Banisha walang bat di Arshambok bakin yono kikun kiti apa keinga sem jengki berkum juru damata jengkot jong kong Banisha Komjuru kedua na banta kaing jung kesem jong ikong Sabrina nong kenri. Kok pa to pediang ya gene jung terwa jongi. Kok pa ukon jong me ujisu ubaba ya gading pna banwan ra ya gejing penem ha ki berbaro. To yarab bangin pediang ya yaka da gejing kemen. Ya kano gejeng sistem namar ban bot yo Chris na baulong konrad jengi jinom la jinom amen utra dan ringkat bat pi ru boleh badan bor bro on kurku yipi ukpa badukun badaman sem bakoit amen kelesuk ich basakri yo try isong yo play Jimno bar laispa arpundri Kata sin bapile aiwe naki para bare jonga jisha pile hanga abangat ngante pila ai bamyanga abangas liang pila wanai dianga Ale wanrum aying upajangan kata sin babile aiwe naki para barijonga shisha pile angan ngalong bender te pila koding Ubaleng te pila pen kubyanga te pi balagur kupa ale wanru aying upajonga kata sin bapile aiwe naki para barijonga
sia pile hanga kaburang haupa berukun ram sim bakui kumang lalong wa meningkong kumju mental baraboy junam la junam amen and your royal try Jesus Christ junam la junam amen